tipsu ya ki daw ba daw san chalended babale ki barjela ki dekhar ki nongwei ki nut banwan le bahe yaj bahe yaj pani shadam ba yaj snowmeng chene chatai hapo ka jela Meghalaya jangi klem ka jingshap ting yano tipsu ya kita ki daw henry yo dan na prenjong pi ba pe ka video yo pi tip ba saya komen hapo chkane ka video henry nakali yang chkane ka channel ko ong ba kita ki daw ba baro ba bale khar sayo ban lemon sayo ban le bahe le snowmeng chene chatai ki daw ba ki dai halot ka jing tlat chaka sarkar jangi ban te lakam yaki bat kham tam le ban kiam ki nunu ki rew baman ki bari ki barjela ka sarkar jangi kalang ka bat tlat ba henry ha ka bai dai pat ban kiam yu try muluk la daw le bakla la ne u no ba dai u rew baman ka sarkar Meghalaya ka kloi ban kiam ki pulet ki kloi ban kiam kane ka pelong ki daw ba selendet ba ki dekhar ki barjela ki nye i ba ka sarkar kam sim le kami yaki bat kalamit setang ke yurai ya ki try muluk kini gide kita ki daw ba bat sakawairu ka jinglong cik khasi jengi ka jinglong cik shenrang khasi jengi babun ni sakhi bak shenrang khasi kilong ki bajai ki bajam nut bat ki ba duna ka jing ngeu bat kumta ka sapelong ya ki nangwei ki barjela bakin yoi ya kana ka jing tlat apo ka jangi bat kumta ki sanut ban le ya kini ki kam jabok ki kam torti bat kim salia ru ban thambor ya ki pai khasi jangi kumta kane ka we ka jing jia ka bara sujia shan ka ba jia menta ka sihi ha ka ba kane ka video kelas priang viral ha ki social media ba pher kane ka jing jia ka long baki truck na po ka jela Assam ki truck badan yu number plate AS ke lawan ban wan bread nyot hapo ketika surap sneng bypass kini ki truck kila play ketika ban chongki bat kila penhap lot ya kita ki shenrong peleng pod bat haringkat kiwe de ki nyot henry danbok no pat layo ban kam no ini ki dekhar ki banyak ya ketika truck bat ki bala penhap kita ki nyot ya kita ki dekhar layo ban kam no ada ki seng na po ka thain ribhai ya ka ba latip kerteng kum kata ka ribhai youth federation ki nong kit kam cha ketika seng kila kam kita ki barjela bat kila phatam bat kila pha ket biang kita ki nyot bat thap biang hapo ka truck chongki kum kini ki jaj seng lane kum kini ki jaj bre ki banut ban le ini ki kam nam ta ka jing bha kari khasi kadan kam sibun hang ne hapo ka jela